ngarap da jing sngongo yu blai sai sin ni ka por ka bamenta ya ka bangala pa banya sambat phi leng ba ni ka tin ka jong blai ya ka ban amen se mi fi ka ni ka sngi ba ya fin tep ya ka jing sha na mar ka jing sha ka plai lo ya fi ka plai na ka jing shap tin ka plai na ka jing snoma ka jisu trim ya ka jing ka plai na ka jing artatien ka plai na ka ki bor ka jing ban choi ki bor jong soitan ki bala banwan ha ka jing ka jong phi ai khub le fi ki basngap nang ni na po Shillong ki basngap na Meghalaya ki basngap India ba kaleng stla ka Bantei ki ba fla ban yo sngo yang na ktien fla ban sngo tho ni ka ktien ai khub le fi ru ha ni ka por ban nga kwa ban pen kan mau fi ka ni ka sngi ka ba menta ya ka jingja na ka jo ka kitab ya ka bang ila ban shem na ka kitab ka jong Daniel ya ka ei ka bala ja how Daniel ba kum churu ka ei ka bala ja ha ni ki laingot ki Shadrach Meshach ba Abednego ka babel ke tho ingi hang ni ba baro gini ki saungot ki la sha ya ga jingten ju baraba ki la sha ya ga jingten ju ki la iru ya ga bor ga jong blai bar om tamaki kita ki wedan lang ha ga ka por ki la I ka bor bari ka buram ga jong blai ba kum ju ngiru ngi I ya gini ki sngi ya ga ne ha bangi pule ka tin ga jong blai ngi iru ya ka buram bat ya ga bor ka jong blai ba ding ta ka ni ka sngi nga kwa ban puli ka tin ka jong blai ya ka ba kini ki laingot ki la kren house iem ka ba abel ki tho ingi hang ni ba us iem la pen yeng ka dur blai ka jong u bat ya ka ba la paro ba ya baro kin mani ka dur blai ka jong u ni ki laingot u Shadrach Meshach Abednego ki la pen pai ktien cho sim da ka ba ki ong kum ni Daniel ko no ba lai de khot kan riu ter ka ong u Shadrach Meshach ba Abednego ki la thu ba ki la ong house iem kone bekat sa ngim don kam man jubab ya mehagani lada kalong kum ta ublay jongi ubangi shakri ula ban pelat yangi naga lawar ding bala thangrem badum pelat yangi ru naga kti jong mekos im henry lada om kum ta to tip mekos im banginom shakri yaki blay jong me lemne mani yaga ta dur blay yaga ba melapenyeng kini ki laingot ki yang be khak ki bat be sbak yaga ta jinget ke jongki bat ki ong be yaga ne gawai ngim lan put subhayus im nginom la ban dem hakata ka durblay ka baula penyeng uki ong be daga ktien ka bashay bau ni ublay bangi shakri ula ban pelat yang ina ga ding lada kamlong kum taru kam lele wat mut pat bangin ka ungu yeme ko sim ni man mani ya ka durblay ka mala penyeng ka ei ka bala jang ni ngi haga ktien ka jong blay bala bret shisha yakini ki laingot hagata ka lawar ding ya ka bala pen kre na ka menta kita ki bam nget ya ka hukum ka jong usim ban mano bam ngai tang laingot ki don laingot ki bam ngai ya kata ka hukum ka jong sim hagata ka jaka ka baki ki don bal kai ka bala ja hang ni ngi ba la bret shisha ya ki ni laingot hagata ka lawarding bat ngidip ya kata ka jingja ba yang ni ka ding lapan klut nyau sha ya ka bagita ki babret ki klon yap no sunan hangta kat baki ni ki laingot ki la poisha kata ka ding henry ki klem ing ha kata ka ding boleh ki klem ing haga daga ding ka daw kalong baki shania how try but haba shania out try kan mau ba ublay ubangi shakri uday ka ding ka babamdo but mauru ulong kata ka kynroh ding ong ka ktien ka jong blay lagi puli no Zakaria hangni ka por no ba ar gini ka dekat ka ba san ka bible ka ongum ni kong namar mga ong try ngan long haka ga kynroh ding borok saudong bat ngan long ka buram hapadeng jongka ngamudur habau Shadrach wa Meshach Abednego la bret iki haga ta ding uplay ulong ka kynroh ding ban yadaya ki ulong ka kynroh ding ban yadaya ki kabumut habaki don hangne hapadeng jongka ta ding kamla ban kta yaki namaru try ulong ka kynroh ding bagani ka ding am ka ba utang ya ka bala thang bala perhem ka ta lawar ding kalong sabar na ka ta kynroh ding bakini kidan hapdeng jong ka ta kynroh ding utrai ulong kum ka ta kut ka beskem ulong shisha kum ta kynroh ka biada ya ki barki don hapdeng jong ka ta ding badeng tala da pet na kenriang mu bet ya ka ne ka wai ba ibet kum ki don hakading henry kim don hakading namar utrai ulong ka kynroh ding ban ya da ya ki badeng ta barki de iru yo ta wei kum khono bre ba ya lang bat ki tading ta kwa badong yefi ba haba kini ki laingot ki langet hau trai utrai wan hapdeng jongkata ka jinjin jar jongki hapdeng jongkata ka jingten ju hapdeng jongkata ka ding ka ba meding but ulong ka kynroh ding ban da ban kier saudong yaki
Hagaba kata ka ding kamla ban pening yaki ni kita telit ding kibala ban jlia yaki. Namar utrai ulang ke kenro ding. Tading ta kwa badong ifi ke ni ke sngi ke bamenta pi sngo mo pi dan ke jing ke jing le ke jing ke jong pi ong bet kum tai kata ke jing ke jong pi ba da lele ru nganom nget ya pa da lele ru nganom pendem pa da lele ru nganom kuslai da lele ru nganom sngo jenjar namar utrai ulang ke kenro ding yang utrai un yada yang utrai un pelat yang utrai un sumar yang wala dang ayat makna lengba ka ne ka lower ding joge jing tenju na ke jing ke jele ha ke jingem ong bet utrai un long ke kenro ding yang badeng ta habu utrai long ke kenro ding ya pi ka ding ka nom ing itli ding nom laban jile afi wala kular nga kan mau ya kata nga nget piru pi kan mau no izaya kan long ba sapulai ke khot ka ba argo lami ya lamba ki nga long lambat me balang ba ki wa ki nom talab ya me lami ya lamba ka ding me nom ing lam ni ki itli ding nom laban jile ya me wang utrai ding ta utrai habu ukren bat habu ukren ka babel ka ong uladep smai ya kata ka ukren baru blay ubangi shakri ude ublay ubam lamler bu ban pendep bet ya kata kumba kaktin ke jong blake ong ne hebrew no man riu ke khat khan riu khat nyo khat pra ka pendep ya kata ublay ong ya ka bangala kren ngala smai bat ya ka baula kular shisha un pendep ya kata bat ulalong shisha ke kenro ding ya kini ki laingot bat kum taus im da bukan eza udah snowlengo ya kata bado pa sei no aki bakin mi no na kata ding bat habaki yat nga snow bakan ke kenro ding galong mun ke kenro jong kata ka ke bagi kon Israel kia lang ba kayang bet jeng kata ka bagani ka ding ruam kayang bet jeng namar balai bagadon ka ding ka jong balai kamla bat haba kimi ruam ka ding ka yang bi kumto kini kiyat bet na pedeng jong kata ka ding badeng ta babaro kila yi ka buram ka jong balai banga kwa banong yi ladap hiyat lam bagi jing baro kin pet ya pi baro kin i ta kin jar jong pi ban rei onda pi yaine outrai onda fi shania outrai ki breu baro kin i ya ka buram ga jong blai ka ga jing ga jong fi nom le nga ko abanong i fi kanom la ban kta kata ke jing jar fi kanom la ban pen yap fi kanom la ban le don bor ya fi kanom la ban pen le kanom no ba sneo ga jing ga jong pi namar ba ublai un long kata ka kenro ding kaban ya dai fila ban ya lengba ka ding lengba kita ki pinia marublay ulang mau kata ka ken roding mga kwa ban fi ka ni ka singi ka mentaro ublay ulang ka ken roding but kum jo ro Daniel haga jo ke kitab na kalenong ka ban rio pat ngi bala bret shisha yau Daniel hakrem ki sing pagka babel ka ang kwa ban puli ka ni ka por ka angkum ni anda kum taus i mula hukum bat kilawan lam yu Daniel bat kila bret no yu hapo ka klem ki sing teus e mula kren bol ong hau Daniel ublay jome uba me shakri klem da put un pen em ya me usem kam de e bo kwa bon bret u Daniel rei namar ki anj ki mit ki pershamla ban kala tading ta shi sin bala ordar ban bret hab bret usem umman e namar bo u Daniel han rei ong ni ki kintin ublay uba me shakri un pen em ya me da shi shanga kwa ban ong ifi ke ni ka sngi lada uni usem uba ngai utep bo ublay uba ngi shakri ula ban penem hatong yem la mo ban shania bo ublay uba ngi shakri ula ban penem yagi lada utau ban ngai ungai ta bo ublay uba Daniel u shakri un penem yu Daniel hatong yem la mo ban ngai bo ublay ula ban penem yagi ula ban penem yapi to ngai kenya ka ni ka sngi shisha habala bret yu Daniel hata hakrem jong kita ki sing ka babel ke thu khat bar pu ar ka jakom ni ublay jonga ula pa yu angel jong u ba ula kang ye ka shintur ki sing te kim shim la pen men saw yanga namar ya ga jingkhot la shem hanga hakmat jong u but hakmat jong meru kus im ngam shim la le ka basniu tading ta la bret yu Daniel hagta ka krem jong ki sing barkay ka bajaw angel uwan pau fin kan mau haga ding mena habang ala puli siya pang Shadrach Meshach Abednego ngi yauta gumukhono breu bayat lang barki ubreu basaw but hang nero ngi ba hagata ka krem wan ru angel jong blay ban kang no e shintur jong kita gising fite ublay habuwanam ngangai uni angel uday hi Jisu Christ hoy ngangai bude Jisu badan hakataka lawarding uday Jisu ru badan hakani ka krem jong kini gising baru Jisu uday way using jong ka Juda ban ngangai ya kani ka way haba u Jisu u yang na shadien jong u Daniel kini gising haba kipet
kim yu Daniel Henrique tau sing kum tau angel ubalong kum sing badeng ta gini sing ki septing yo ne sing ko bakraw badeng ta la khang no ai shintur ge jongki kimla ban saham kimla ban ang kimla ban penmen saw yo Daniel namar habaki pet ki tau angel jong blai na ka banong fi ge ne ge sngi ge bamenta la da ki sing ki kerho ifi ki jing ki kerho ifi gini ki jing le ki kerho ifi ki jing duk ki jing kerdo ke jong fi ki ta ki jing ki jing le ki wana ke jim ki kerho ya fi wat nam shitting namar habaki kerho kini yo tau ba kham kraw ban ki utrai kham kraw ki jing jong fi utrai kham kraw ki jing le ki jong fi baru yang na den jong fi bagane ki jing aba ka pet kami fi kai tau ba yang hadin jong fi baru tau de Jesus Christ man kwa banong fi ni ka sngi ba menta Jisu belong ke kenro di gunya dai fi Jisu belong sing joge judaun ya dai fi bagino gini ki bor joge jing pen man sao ki bor joge jing dum ki bor jong baman ki namla ban pen snewi fi in the dwai gani ka sngi ba menta anget kapop kanom la ban pen snewi fi kapop kanom la sha ban job ya fi don ke jingele ke jim jo fi fin lat bet fi don ke jim ke jong fi ngatep utran pen em ba ya fi na maro blay wi shakri ude blay ubala ban pen em fi don ha addiction fi la shate shakko magi rukam ki boper hagi bor jong saitan ga bor jing dum fin lat be na maro blay o fi shakri ude blay ubala ban pen em fi nganget fin mi na ga ding nganget fin mi na ga krem ki sing kum ki breu ki ba koit ki ba khia ban ga da nget chi sha fin long ki breu ki ba koit ki ba khia ha ga da ga ba kinjamin sem ini do ai ni ka por menta try nga ingo e me ko pa ngai kan do ini ki kon ki jama sai sen ga step ba ngai la ba ki ya la ba ka ta ka tham ga string ga jing yap ga nom shep ting la bread ki hading lo di jing e ki longum ka ta ka ding nei de ki jing le she ga lom ta ki krem jo ki sing ki bi shir kai ki ta ki jing kar kho ki jing yo i ki ta ki jing ma shi sha ki bi shir kai da ki khma ba ki pet and roi try nga tip ba me don ring kat bat ki men pelat yaki ko try na ka ding na ka gi jing kho ji ki sing ba ngai ko try ka buram jamekan pa kom ba une bukat na za ulayo i ya ka buram ka jame try kom ba us im darius ulayo i ru try ka buram ka jame ko kan rat ra ta ki kram ki sing ngai ko kan rat me kar khu try ni ki khon ki jame ru ha ga ni ka sngi ba man ta ngi ni i be ka buram ka jame ko try me long ju men nen man ta ka bam jukot ba me long uju u ba le ru ki ju ki kam ba adwan ka khu ni khon jame ni ka sngi ki ya ta ki jing kamen kanum ja ke ba snew ya pi kanum ja ke ke ba su si pi ni ka sngi pin i ba pin lat be na ka ki jing pin lat be na ka jing le na ka jing te ki jing khom saitan na ka pop jong fi fin lat be utrain pelat fi na ka addiction pelat fi na ka jing len ba snew baro un pelat bar un pen em fi na maru blay ba fi shakri do blay ba kraw ban pen em ngadwai ngada kar khui fi ke ne ka sngi ka bor ke jong blay ka wana fi ke jing ke jong try ka try kam ha ga jim jong fi o de shaka donut fi ke long ba dap da ka jing blay what shi shaka jing ke jong try ka long ka bor ka jing ke ba shi sha ka jing ke jana ka shop na ka jing shop ting baro banga da nget chi sha ya kata afila it you try fi nam shop ting shoot na do man ta ga sngi ngadwai ngada kar khui fi kar tenga jong Jisu amen but amen try na kar khui fi unang pan sla fi unang pan non kami fi ngan sai sham ubleg jing so lor ka fi ko amen